Shubor nakaslem jong unongsan hima. Dagi spangut wanpoi kinong risnyang menta kesngi kalai potrik uyayong arajal apun riu nakeleng kari khasi bat jantia ki belapoi syakajengelang ha lum dat kala boy rembang bala penlong daga Hills Farmers Union boy rembang blok daka jengetre lang bat ka HFU riboy district kinong rep bari jingri ki belapoi menta ki dei kinong mi khmat na ki SHG Cooperative Society ki group of heraper bat kinong ris niang shimet. Kajingwan shimbenta jong kinong ris niang na kaleng ki district kalong ban penpau balada kayo kalong kumba kalong menta lahap ban penpep school no yaki kun ban omla ashu ru ban siu yakaram shakibang. Kani la krenda iwei inong ris niang na East Gente Hills district ikong duna lang pawa. Namar kajing sngokia jong ki halor kijing babun. Bakilaya kendu kumta kimpansi banwan sya kajing lang. Loong baka jingshim yakaram pegri mission. Kadai baki smo puslai namar bakimla asuk bansiu na kadaw kajing yap kisniang na kajingwan kaklam African swine fever. Hal ketegas ni kinong risniang ki penpauru baka jingbam don ki insurance jong kisniang pegri mission. Kabalabu jing shisha ban khalai ya kabay lut kesan. Don ru kinong ris niang ki bapen pau baka jing bom biang ki dawai dashin ha dispensary. Om tang kata ki babun kinong ri jing ri ki lapen pau ya ki jing ki baki shem. Na kalyang ka Hills Farmer Union lingbau General Secretary uba Alphon Bert Carson Tiu. Kala kerpa dia ka sorkar bakan wengno ya ki ki jing jong kinong ris niang. Bat kumbau Principal Secretary ula kular ban khot iki jing elang bat kinong ilam. Bat loong ru bangim kwa bakan ni kakam kandang penslem. Bat maham balada ka sorkar bat katanat ki kensting halor kani kimbansi bantur syas ketriat namar ba omla ashu ban kerda bat omdan lat shu bansiu ya karam ngai le chong ro ngalong sisa ta ka bari kon rei ngalong laju tuan apsa banya pesan klasik ki da ka bangari ni masih belang bat siang siang unta ngala kan kersani ki ligan hala jom cat kristam ya benta kumba kilai kan kalau kalian sibuk kalian sibuk bisa nama kinong lambat lamkam nak benta jogi kinong rep sibuk itu ya kita kalian di kumdo berkulit siap sorka ini katre lagi katre matla gambar laong bang layo ke sembai diri lagari yang tiap selalu penyak itu. Karena tahu tadi kesini ngawan lang na mga banyo snow, banyo yang dian tadi jimut napi, sibun ngalayo, ngawan bawah macam kihiro, jenerap lem jadi. Kaga kesan, kaga kya, kumta ngai tinggi, ni kinong risliang, lada kesorka kamsim kya ya kejingri jungi. Nhân penlong da ka association ba ye kinong rep nhân ya bu da ka si otdo la jong ina ka berita kemare lejong ba ka yin ai bu ya ka ta do ka ba yin na ban so mai usni jong do ka sam ne alko mejar yen penya ya ka ta ngi chubo da ka si ba yin yo ot ba ra wi sim penlong la ini apa yang kita katakan ini, lada kelong, maka sorga kan sianglah, pada kali jumpa tinam demi kedaluan kit yang Islam di Balabar, Islam demi pandangan pek, panjang syur, panjang ini kebasin yang dibatak doang, dibat ni ID dari imam kemarin, diskop mentari jenjamannya, yang kumtangin belum ini kenega ya terelang. Kajing ya mer jingmot lang ba kuno ni nomrep tim daladi ya lade da ba ya mer jingmot da ba ken sauta isniang way chiing taraga way ke semngi yari arpeu laipeu makat bangsa ying kat bansu baiku ndai way apni da audio do da garau kat nu ban poi garau mo kanung iya don tengah suare jumut sundet jo lesai kadai ndai mo ngayo i sajeng singau sa larbai mo kiong kat pompat but uphan khasi len juthun khasi kita i banabar i phan kimla banwan
ke jing jung hang ni ru ngin la mo ko ban le daga ne ban ngin wa daga ti namar ngin hap senar daga we ti ngin ri yaw sniang naru tabnai hadu tabnai nani ginu nu jing ri na mangi ru ngin la ban di kat mum pat lu jongi ngin blok saya kita gi banawar kumbale yagi mare mo eta ka daw dan isu up ka taung ngin ya senayu penrang mangi ru tangi ri we siu kum kesing kumong ngamane dang la namar ngi ribun barok ngi yari kanu ngi la ban ba me dor te ke jing terwa jung hang de mo ba lor dan long bala tongin ya no ta ngi kumbale ek tek mare phan ku bi kat barang don jong nang ne ipat ailat man wan na ba no dan long bala ngi ta ke jing nga day kompitalin ng room na swear te ngawan matah kana meeting ban penpa wik cing halor ki kam jongka cingris niang namar ngadon komba arpu telikis niang penkha kis niang shodo akum nuk lak de kis patan telikis niang ngadon te kajing jonga kalong ba omdon bawan thi diki sniang ki cingri jonga te kajing kalong namar ba kis niang gide ki cingthau ba im gidon kam ki cingbam de kajing bam pare kalong kalarem sebab palat upik pit uladem sebab palat tingi haban besai kini kis niang ladangin risa ru imla ban pen kedang iki pan henry banginde ru ila syak nyot dor sebab palat te kum tangi kerpa de sokar ba kan plelat halor kan ka jingsim jing ke jungi ki nori sniang hamtam habangi sim ya kaluan ru ngalas sim jing bagin pen phai ta kaluan kum tangi kerpa sing sokar ba kade ban singau ban ple kila jing rap na benta ba na benta jungi ki nori sniang lakum no ro bakan map moy kan kalun ka ba ngi la sim namar ba kat kum ke jingi kendu ke jungi omdei tang bagim ladi re ke jingwan jung kan ka flu ka bakta ru ik jingi hakaba bon ki nongri jungi lama ru ik jingi ke sniang namar ba ka jingwan jung ki sniang ki bana bar kawan ra ki jingpang seki cakari sniang ki jungi nakaliang jo ke hel sama union nila pelong ye kene ke jingi lang menta ke sngi apo boy rembong hang ne apo lum dat kla menlum menlang ye ki nongri jingri ki banapo kari khasi bajantia ki belawan banmi khamat menta kesngi hoj hai por iba kerki yo por armit ya kaban lum ye ki nongri sniang den ringi sngo komen ki ba ki nongri sniang ki bawan menta kesngi ki wan mi khamat na ki SHG nangta ki wan mi khamat na ki cooperative society ki baper bat kum juru na kini kinong risnyang ki badan dagi group kat kum ka meeting ka bapelong menta kasngi ngisngo thu ba kinong rap ba kinong ri jingri kimla di shu ye kisnyang ki jongki namar ka jing pandor tap palat jong kinong thiet nitip ya ka dor ka ba hangtei hapo ka jaka oddo lani ka jaka shodo apo moyang ki jutit ye kisnyang jongki nongri jongi hakador arspa saupusan cikilo house name arhajar arpusan tenri kumba kalong menta kayo kahat kinong wan thiet ikisnyang kijongi napo kisem kijongi kipandor tang hispa saupo wat hispa sanpo tingka kani kalabu jing hadu kata-kata ya kinong ri jingri bat kalabu jing ru wat bandi ya ki kunsnyang ru kisnyang ki bangi didi hakador san hajar sanspa andru hajar andrei menta ki bri ki wan pan arhajar lai hajar kani kadi ka jing kaba kinong ri jingri kia kendo sakawai ka jing kaba kinong ri jingri kisyam ba ngimla ban yada ya kani ka African swine fever bat habangilet ban pensngau bangi pentip ru syaki doktor jeng veterinary kila pentip syangi ba kimla hadin bayap kisnyang kimla syu wat ban wan put lane wan test lane ban le examine ya kini kisnyang gejongi namar kisyapting bana ladakiwan hakasem gejongi dakilet pat sikiwi kisem karapat ya ka jingpang sikiwi pat kisnong sikiwi pat kijaka ti haba kani ka African swine fever kawan bat kisnyang gejongi kingat kamul adangi dan laipau ru kiyap laipau dangi dan prapau ru paro prapau kinyap ngim dan dakawai pat kalat banyada yaki tekani kala pelong bahwa ngi ai kublei ya ka sorkar Meghalaya ha ka jingilam jong usa kanrat sangma ubalawan ra ya ka to ka interest free loan ban ai sikinong rep ke jongi bat ban ailat ru ban siu ya ka ni ka interest free loan hadu prasnem te henrei ka jinge ka baki nong ri jingri meta sngi ki pensngau yangi kalong ba
da ngin siu shu ya kata ka principal lani ya kata karam kabangi ladap shim lingba ki bang namar usnyang kemir dan shu usnyang khun dan shu bat usnyang kpar dan shu layap lut tedai namar kata kadau da ka wei kasur mata kasngi barok kinongri jingri ngilaya rai rangba ban karpat ya ka sarkar baka deban map ya kani karam kaba kinong rap jungi kinumla shu ban siu kajing mamla ban siu ya kani karam kan sabu jing ya kini kinong shimram namar ba kin salong ki defaulter jong ka bank ka credit score ka jong ki kan sahiar nang ta ka future jong ka ying kasam kan salong ka future ka bamdan jingkerman dei namar kata kadau kinong ri jingri ki kerpat arteli menta kasngi naka sarkar ba ka department kawai kalong ba ban yarap ban penyo ya ka yo hoj na kaliang jo ka hil samay nian ngila da pha da ka jingtho ba ngila ai jing mudru cha principal secretary ba ngin khot da kitendar ya kinong ri ya kini ki nong oddo bat kinong dido ki ba pendap bam ya ka jela ka jongi bala da kilong interest ban yarap ya ki nong ri sniang ki jongi ka sarkar ka de ban yarap da ka funds lani kan yarap da ka scheme ya ki khnang bakila ban shna ban penbahai ki dukan badru ban bakin yo ya kata ka baiseng baidang na ka benta ban yarap ban pendri ban pende ya kini kisniang ki ba penmi na ka jela ka jongi sakawai ka jingdawa kalong ba ni kerpat ya ka sarkar ba kanwan ra ya kata ka quarantine center lani banwan ra ya kata ka test center hangti hapo khana para lani hapo bernihat khnang bangila ban test ya kini kisniang sha bakinwan shapo jong ka jela kajingwan pathar jong kisniang ki bana Punjab kena po Assam na West Bengal klaim da test kalong kombawan IB ya kini kisniang ki badan hakisam ki jongi kadai kata kajing kerpat bat kadai kamat ka bas ngokhia hadu kata namar ki bawan menta ka sngish ka meeting ki diki khun samla ki bam don kam don jam ki ba persang ban yeng hala ki jong ki kejat ki ba persang ban snala ka sem sniang bat ban shim ya kata ka loan baka sarkar ka yarap ban penhe ban penyo kam penyo jam ye ki para samla hakisnong ki thau henry penban kini kala ban khia ye kini ki khon samla na lor ba kerdu kam na lor ba syaram na lor ba menta sakane ka ban khia bakimla ban siu shu kata karam kadai ka jing ka bakrau te da ka wi ka sur menta ka sngi ngila yeng rang ba ban kerpat da ka mensim jo ka jing sngorit ya ka sarkar ba kadai ban map ya kini ki ram ki baki nongri jingri ki ladap shim ngim ong ya ka sarkar ba kan map salansar henry le si ka sarkar kan pha iki brio jongka ban le ya ka sorbe ban pek ikinu kita ki nongri jingri ki bala dan kam shisha ba ki badan ha ka jing baka la ban map ya kani karam ka bala shim daki cooperative society daki SSG badaki group ki ba pher ki bidai ha ka bidai bakaram ka ba ki shim na kabanta ban risnyang te kumta na kaliang jog hil samay nian ni kranshai menta kasngi bahot nilada banya kendo yo principal secretary Henry nakaliang jog principal secretary ong baka napo directorate kin sakhot yangi banya kran halor kani kamat Henry hadu mentang yang padyo ya ka shiti la ne ka jing pentip banda kaliang ka directorate of jongka animal husbandry but veterinary bakin khat yangi te Henry ngi kerman bah kini kisngi ki ban sawan ngin sayo ya ka appointment ban le kendo ya u minister jongka veterinary namar ngi sngow don kam bakani ko kalapoi herandang na kabenta ki nongrep ki jongi khamtam ki baris nyang bagi ka sarkar kade ban yarap yakini ki jing ki bangi ya kendo